Kali ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ki khubor minta ka step ka lai tarik unai lar kilong. Khat prangut yo COVID-19 thamai bat khat arngut ki bakot no tang hinin ka sni hame gele. Kit bok kit ruang ki nong ilam ka seng sang pathai ba pher halor ka jingkot loi unong umintri kampo yang kari wa mitcha hadin ba yo COVID-19. Rai Sarkar Assam ban shaplino ya ki mall hotel ba restaurant haringkat ka jingbut renti ya ki kendon ka kot ka khia but on play ka Sarkar jilla Manipur se ya kawai ka jaka sumar COVID ki khubor ki babnya ka jalla Meghalaya tang himin ka sni ka lang khat prangut ki bayo thma yo COVID-19 bat khat arngut ki balakot no u director ka DHSMI u Dr. Amanwar ulapentip banakini ki khat prangut ki bayo thmai khat langut ki deina East Castle District hakaba iwe ide bon phai nabar jilla langut ki ki armed forces sangut ki repat ba sangut ki sipai BSF sangut nang Riboy District bat iwe ne East Gentle Hills District ki khat arngut ki bakot pat ki de baro na East Castle District hakaba arngut ki de ki repat ba bat siphongut ki de ki BSF da ka jingo thmai kini ki khat prangut ka jilla Meghalaya halu bapni yakni khubor kadon praspa nyup sautli ki positive case nruspa santli ki active case aspa nrup sautli ki recovered case bat sangut ki balakla no Menteri Kampo Iyeng Jongkari wa Mitcha ulayo yo COVID-19 hin kasngi nakalian ki nongilam ka seng pathai ba pher kilapha ya ki khubor kit bok ruang ban kot kloi no ya Menteri Kampo Iyeng Jongkari kini ki khubor kit bok ruang halor ka jingkot no wa Mitcha lapha do President Badum ka seng Congress u Rahul Gandhi u convener ka seng AAP bat Menteri Rangba ka Delhi u Arvind Kejriwal ka President ka TMC bat Menteri Rangba ka West Bengal ka Mamata Banerjee u President ka BJD bat Menteri Rangba ka Odisha u Navin Patnaik lembat kiwe ka khubor kit bok ruang halor ka jingkot no Menteri Kampo Iyeng Kari lapha ru da ki Menteri ka Sarkar me ki bakin thup ya Rajnath Singh u Dr. Harsh Vardhan u Piyush Goyal u Prakash Javadekar u Ram Vilas Paswan u Ravi Shankar Prasad lembat ki Menteri Rangba jongga Gujarat Rajasthan Punjab Madhya Pradesh Karnataka bat kiwe ka Sarkar jilla Assam kalasha ya ki mall ki hotel bat ki restaurant bat ki pleno bat ki dei pat ban bot renti ya ki kendon ka kot khiam kani ka hukum bala pemi da chief secretary ka jilla Assam kala pentip bat ki mall bat ki yo he bat ki jaka kilanat kila ban plane na du ka sini kong halo ka sini thoding kani ko hukum ka pentip ru bat ki restaurant ki hotel bat ki jaka sumar kila ban plane man ka sini la nyo tanga ka sini sejan bat sini ublei bat la batharu yaki ba ki ban bot renti ya ki kendon ka kot khia Susu ko khubor ka pentip ru ba ka inter district movement ne ka rung kami na ka wai ka district sha ka wai ka district on sha ha ka sini kong ba sini baar ka jinge le kai ka bomdan jinge tin kho para ru la sha bani le kai ha ki jaka ki basingan ha Assam kani ko hukum kala trikam na du ka nyu je hinin kamiet bat kan trikam halu ka khat saw trik manta ubnai ha Manipur da kijingbon ki brio ki bayo yo COVID-19 ka Sarkar jilla kala rai ban pleshu ya ki COVID care center ni ki jaka sumar COVID ki bathmai kawai na ki jaka sumar COVID ki bathmai on play ha Manipur Trade and Expo Center ka badan ha Lambai khong nang khong ka bahap ha Imphal West District kani ka jaka sumar COVID bathmai ka badan lais patli ki jingthia kala biang ladong shadong bat ka aptang ban suplin naga benta ban pe ya ka jingyang na rong sudong Menteri Rangba ka Manipur u N Biren Singh u Sembut Menteri Rangba u Y Joy Kumar bat Menteri ka khia jong ka ne jilla u Jayanta Kumar kila le jingo ya ka ne ka jaka sumar ka bathmai ka badan ha Manipur Trade and Expo Center u Vice President kari India u M Venkaiah Naidu hinin kasni u lakan mau burom ya wei unang ya khun lai lut kari bat unang shna ya kalama kari u Bengali Venkaiah halo kalin kho singha ka jong u halor ka lingkho singkha ka jong u Venkaiah Naidu Vice President kari lemba ka tweet ulong ba kari baro ko wai ka nyai ka mau ya uni khlawat kari u bolong ru unang shna kalama kari ka Swachh Bharat Mission kala shim ya ka benda ka bakraw bha ban pungkho ya kiri kani ka mission kala shim ya ki jaka sor ba jaka na kundong la ka jong nadu balas dang ya kani ka mission nadu usnam araja khatsaw ladon hadu palat chipo klo tli ki jaka let shabar bat kunta ki jaka khamtam hanong kundong la pimana kum ki jaka balat na ki let shabar pathar ne ka open defecation free nadu ka atarik urisaw jong usnam araja khat khandai ban pintik na
Baka jingnai sabal pathal kamdon su hakisnong kithau la tharu ya ka solid but liquid waste management facilities banpet ya ka ni ka bendam ka Swachh Bharat mission hanong kundong kelas nang biang ya ka benda ka baar banpet ya ka jingkhut hanong kundong ka balakip kum ko ODF plus habay kran ba ko All India Radio News umintri ka Jal Shakti u Jagendra Singh Shekhawat ulong ba ka mission kamdei tang ba kasna ya ki jakal bar henrei kan pen kalaru ya ka jinglong jongkin reu phoklo ruot ki breu bat bandera ru ya ki hok jong ki lai phoklo ruot ki kinthei ka Swachh Bharat mission hajaka sol kalasim ya ka benda ka bakhrawa ha ka baide ba ki jakal bar bat ki solid waste management kani ga ko All India Radio Shillong bolam shipi ya ki khubor Kari India kadon hadu sanphuwai hajar aspa sanmut ki balakot no na COVID-19 tang hinin kasni kani ga ka sen ka baningkong banbon ki bakot Hakas hisni nado bakari kala yo COVID-19. Daki jingyo kini ki sanphuwai hajar aspa sanmut ki balakot no hinin kasni kari kala kiyo haka jingdon ki bakot syakan repsan pensapulai na kasispa bat ka jingdon ki bayap na COVID-19 hakari kala yar syaka alpon khatlai na kasispa. Ka Health and Family Welfare Ministry jongkari kala pentip baka India kaladan hadu khatwailak sausan hajar respa arp khandaimut ki breu ki balakot no na coronavirus. Ka jingsli ha Assam kala nangyar ha ka jingbom hap slap shu ha kini khindiat sngi ki balalen. Ladan hadu shipholak mut ki breu ki bala shakta na ka jingsli ha Assam bat ki don ru sa arp khandai hajar mut ki breu ki basa ha ki relief camp ni ki yengkerpang bat chispa khandai mut ki breu ki bala do ya ka minsiam na ka ni ka jingsli ha Assam. Na ka leng ka sarkar jala kala pensam ki marba mardi syakini ki lanot shlei ko kala sedang baniharu ha Kaziranga National Park bat kinong tray kani ka park kila yo ban play hadu shispa nyopho tili ki marat khlaw baladon kumba shispa saf nyo tili ki marat khlaw ki balayam na kani ka jingslei Ka sarkar jala Assam ka don ni ka jingthmu ban pleno ya ki school ki college lembar ki wei ki jaka puli nado ka shitarik unailor bat kataru kanlong da ka yo shwa ya ka jingmunjur na ka sarkar pedeng bat kumjuru ban pet shwa ya ka jinglang jiman jong COVID-19 ha ka jalam Umintri kapuli dangle jong ka sarkar Assam Himanta Biswa Sarma ulabatha babaro kinong hikai bat kinong tray jong ki school sarkar bikini ban test COVID ha pedeng ki apulai tarik bat laipo tarik mentau benai Ka sarkar jala kala terwaru bana ka benta ki kelas ki basan hadu ki kelas ki bapra on ajing kai ha ki jaka baklut bat bahe kum ha ki jaka yele ka jong ki school bat on pha eki bat on phia eki ha ki saw benta ha ka ba on don markhasan ki khna school ki benyo jing kai Chief Executive Officer jong National Institution for Transforming India ulapentip sya Chief Secretary ka Meghalaya ba ka Ribay District Kabalale ba hagaban pentri kami ki kampenroi hapadang uremphang berujilio arajar arpo kan sayo tam sa sauklor tingka nakabenta ban pentri kami ki skim penroi hakate ka sring Umintri rang ba ka jala Arunachal Pradesh Upema Khandu ubalakhli ekjingalang jong ka State Disaster Management Authority ni SDMA Haita Nagar banpet ya kajing pengkre ya kajing shop kamay mariang hagani kajingalang la yakran ru ya kajing pengklan ya kajing kon persya ya uknyang jingpang COVID-19 hagajalam Nakalyang umintri rang ba kajala Upema Khandu ulayatho ba kajing pengkre jong ka SDMA banyarap habawan kajing lingshop kamay mariang bat pentip ru ya ka jinglong jingman jong ka State Disaster Response Force Headquarter kabadon ha holongi bat ya kajing tay sa Santali Regional Response Center ha Arunachal Pradesh Uli Menteri rang ba kajala Arunachal Pradesh ula ai khublai ru ya Menteri ka sarkar pedeng ukiran Rijiju halor ka jingno senyang ka jong ya ka jingtei ya ka batalion ka papaka jong ka NDRF ha kajala Suara tungkut ikhubah sesin kimat bakongsan Khat prangut yo COVID-19 thamai bat khat arhut ki belakot no tanghin kesni ha Meghalaya Kit bok kit ruang kinong ilam kaseng san pathai bapher halor ka jing kot kuloy umintri kampo iyeng kari wa Amit Shah hadin bulayo yo COVID-19 Rai ka sarkar Assam bansya pleno ki mall hotel bat restaurant haringkat ka jingbot ganti ya ki kendon ka kot ka khia bat on play ka sarkar jala Manipur saya kawai ka jaka sumar COVID Kato ki khubor ki lakot ki bawan shapi na studio jong ko All India Radio Shillong bat sakhinat pon seso bat release station akabenda ki khubor hakten hindi bat pareng
kani kadai ko All India Radio Shillong